India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kumba arlak ngot kibreu na ki arpau tali ke district jongka Assam kila syak takjur na jingjur uslap bat gajing shlei ha ka baka district Dima Haso kadai ke bala syak takjur na jing tua khandau bat gajing syarat kilen tiral bat ki surak laong katanat kubor ha ka ningkong ki khana higher secondary class 11 ki bahap banyale eka exam jongki ka ban sedang ha ka balai lahap ban pensange shua namar ka jingjur ka jing shlei bat ki jing tua khandau na ka jingjur uslap ha kini ki khandiat sngi ka Assam Higher Secondary School Education Council ka ba penyat yakne ke exam kala pentip syabaro ki kli jongki school ba ka exam jongki first year higher secondary school examination kin hap ban pensange shua hadu bandoyo e ka jingtip ka babyang ka exam ka ban sakut ha ka shitarik ubna Jun lahap ban pensange no na kadaw ka jingjur uslap bat ki jing tua khandau na kadaw ki bor ka maryang Henry Hadima Haso district ka jaka ka bajur ki jing syakta kin hap ban sange hadu ban nadep maramot e ki jaka ki bar syakta laong UAHSCE Controller of Examination Upan Kach Bothakur kumba arlak kila syakta ha ka jing japan thot ki bor ka maryang ha ka ba kilum ki surok bat kilenti yajral kila syak penjat kilenti na Assam Barik Valley Shaka district Dima Haso kila syak penjat bat kilenti banlet syakiwe ki jala ba marjan kum ka Tripura Mizoram bat Manipur kila pra ha ka ne ka singi ka baar